close to the eternal road. You roll, you try. Roll, you try. Yeah, hallelujah. Praise the Lord. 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 Benerin kat lang lem begini kep ki beret. Bacisha ngi keman cisha man yo iya ki bagi keman bagi long excited. Bacisha. Keperken mau ngi bagi pet. Ya ka bagi dekot. Uji suang. Bini hak ban long kum kina ban wan ki ma ju blai. Ngi baro ngi badan ka po mentaki phiru ki bepet tungi snok tilang kum ki hep ki beret. Ngi rwai lang, ngi rolang you try. Ngi nai ngu lang ki you try. Phialong excited bro. Are you excited? Are you full of energy? Yes. Do you love Jesus? Yes. Do you love Jesus? Yes. The joy of the Lord is my what strength. The joy of the Lord is my Strength. Borongin lang. The joy of the Lord is my strength. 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 Come no. The joy of the Lord is my strength. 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 He give me living water so I thirst no more. He give me living water so I thirst no more. He give me living water so I thirst no more. That joy is my strength. Nakasingin dong. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambodia. Jikman jong try long Cambor. Upenda biaka donut bat ngerki. No, upenda biaka donut bat ngerki. Upenda biaka donut bat ngerki. Jikman jong try long Cambor. Baru ngerki dong. Upenda biaka donut bat nginya twist menta. Upenda biaka donut bat nginya twist menta. Baro nginya twist menta ngidong. Jikman jong try long way are langit twist. Wow, very good. Twist. The Lord is my strength. What? The joy. The Lord is my strength. Hey, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. He give me living water so ayang ka bandi ban sliang shu. Ayang ka bandi ban sliang shu. Jikman jong try long Cambor. Upenda biaka donut bar ngishat menta. Upenda biaka donut nginya shat. Upenda biaka donut nginya. 1, 2, 3, you shot, menta. You shot, men. Oh, you shot, you shot, menta. Jikman jong try, loka po. Upenda biaka donut ngin ya hilang you know. No. Upenda biaka donut ngin ya menta.
Upenda biaka do nginyong la. Nginyong upenda biaka do nun ngano. Nginyong wow, kumno. Nginyong wow. No, nginyong wow. Nginyong wow. Wow. Upenda biaka do nun nginyong. Upenda biaka do nun nginyong. Upenda biaka do nun nginyong. Oh, jing man jong try long ka po. Upenda biaka do nun ngin ya jump and jump and jump and jump. Upenda biaka do ngin ya jump and jump and jump and. Upenda biaka do nun ngin ya jump and jump and jump. 1, 2, 1, 2, 3. Ngin ya jump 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 jump. Ngin ya jump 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 jump. Ngin ya jump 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 jump. Ngin jik man jong try long ka bon. Upenda biaka donut. I will fly, fly like an eagle, fly like an eagle, fly like an eagle. Upenda biaka donut bat ngan hair. Yeah. He filled my heart so that I can fly like an Eagle. an eagle. You fly come to eagle ni. You fly come to mentakan. 1, 2, 1, 2, 3. Let's fly, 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 fly. We will fly, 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 fly up to there. We will fly, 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 fly. We will fly so. We'll fly because the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord. The joy of the Lord. It's my strength. Louder, the joy of the Lord. It's my strength. The joy of the Lord is my strength. Upenda biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Upenda biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Upenda biaka donut ngan kerdam ya usoitan. Kerdam haduk da ukela depan. 1, 2, 3 nginya kerdam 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 kerdam. Oh nginya kerdam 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 kerdam. Oh, jik man jong try. Upenda biaka donut ngidan singkai bajam penki menta singkai jungi. Yeah. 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 Ngin penki laki singkai, ngin penki pa menta. Ngin penki laki singkai, yeah, ngin penki pa menta. Oh, ngin penki laki singkai, ngin ya penki pa menta. Baru ngatip finang ban penki shisha. 1, 2, 3. Ini penki lagi singkat. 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 Ini penki lagi. Jika man jong try lama. Ngin penki sakit terpeng nya tanpa menta. Ngin penki laki terpeng nama bagi kemen shisha menta. Baru ngin penki laki terpeng. Ngin penki laki terpeng. Ngin penki laki terpeng. 1, 2, 1, 2, 3. Ngin penki laki terpeng. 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 Ini penki laki terpeng menta. Ngidong jam. Jik man jong try longka. Jik man jong try longka. Jik man jong try longka. Jik man. Upenda biaka donut bat ngerki. No, upenda biaka donut bat ngerki. Oh, upenda biaka donut bat ngerki. Ngakwa baru ngerki jam menta. 1, 2, 3. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oh, ha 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 ha. The joy of the Lord is my strength.
joy of the Lord is my strength. Once more, the joy of the louder is my strength. And we will clap our hands and thank the Lord. Vietnam. Kiman nam. Takanangot basit kiman. Rakti ki basit kiman. Takanangot basit yam. Bapak kau si yam day. Perlu kiman basit sikin mayu ni try. Fia bam cake try, bam cake. Si yam try. Yam try. Ha? Yam try bam cake. Si yam bam cake. Silakan tu na bam cake, silakan tu am. Para sa bom hay may pat. Sige man try. Silakan ta am. Fitem nam. Jisuru am uang bonsian man keman ben. Amor jisuru am ulong keman ta. Kadang kuat ingin mengin keman, kuat ingin mengin lang di bawah semua. Kuat ingin barang bersusi. Rau jisu kuat ingin mengin keman ben. Nama lagi keman nam, usoi tanam ukso aja bong. Nam kuat ingin kena mengin keman. Nam kuat ingin mengin keman. Nam kuat mengin susi. Namar kiselong not kimarah kejonga. Kadang am, bang manu kuat ingin mengin susi ben. Dah lagi iru suyam ke dur musyam ni. Musyam ni. Musyam susi ben. Musyam tulat ben. Musyam bor iru. Musyam hat ben. Inalah terus tak mal. Đâu chúng ta nói hey. Đâu em? Keman bet slow nam. Keman nam we want to get surprise. Keman nam want to get surprise. Keman nam feel excited em. Banyak syah, banyak ruai, kantak banyak kedua friends. Dem dah. Em? Kadang mentaru, daw soitan man bensoy ngi, daw soitan man karan ngi nginong nginong. Jekman jong u try longka. Bro, Jekman jong u try longka. Jekman jong u try longka. Jekman jong u try longka. You know the pharynx, mom. The joy of the Lord. Louder, the joy of the Lord. Oh, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Nganum I love you stoi tan ban pen snosi yanga. Nganum I love you stoi tan ban pen snosi. Nganum I love you stoi tan ban pen snosi. Kumno na mabalay. Jekman jong u try long ka bo. Say sing no lang. Nganum I love you stoi tan ba un pen snosi yanga. Nganum I love you stoi tan ban pen snosi yanga. Nganum I love you stoi tan ba un pen snosi. Namar Jekman jong u try long ka bo. Upendap ya kadonut mentangan kerdem ya usoi tan. Upendap ya kadonut ngan kerdem ya Upendap ya kadonut ngan kerdam ya ngin kerdam ngin kerdam menta baru kerdam lang. Left right left right left right left left right left right left right left left right left right left right left. Like a soldier we marching on. Once more, left right left left right left right left right left left right left right left right left left right left right left right. Like a soldier of Christ we marching on. Left right left right left right left left right left right left right. Like a soldier we marching on. We say hoorah. We say we say louder, louder. Once more, once more. We say louder, once more. Come on, once more. Louder. Yeah, 1, 2, 3. We say left, right, left, right, left, right, left, left, right, left.
Oh, we say down, down. Louder, down, down. Once more, down, down. Once more, down, down. Down, down. We can dance done. Soy down. We say down, down. We say soy down. We say down, down. We say. We say oh, oh. We say Jesus. We say oh, oh. We say louder. Oh, oh. We say louder. We say oh. We say left, right, left, right, left, right, left, left, right, left, right, left, right, left. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we are marching on. We say hoorah. I say hoorah. Come on. Come no. Come no. Come no. Come no. Nhìn nè, come nè. Jesus. Nhìn nè, Jesus. Nhìn không? Nghe nào mà Jesus. Pin không? Salute to Jesus. Salute to. Salute to. Salute to. Come no, nghe không? Salute to. Salute to. Salute to. Honor to. Honor to. Worthy to. Blessing to. We bless you. Up, up. Come no, up, up. Once more, up, up. Up, up. Left, right, left, right, left, right, left. Left, right, left, right, left, right, left. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we marching on. Once more, we say left, right, left, right, left, right. We say left, right, left, right, left, right. We say left, right, left, right, left, right. Like a soldier, we marching on. We say hoorah. We say hoorah. Louder, hoorah. Once more, hoorah. We say hoorah. Louder, hoorah. Louder, hoorah. Louder, hoorah. Ginagawa siya ng tinapos. Try hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pidimdish pa yung Yesu. Pidimdish pa yung Yesu. Pidimdish pa yung Yesu. Kaya marawa. Ano po ang tagin? Ayaw ko lang yung try. Ngidway na po. Ngidwa akit siya drum. Ngidwa akit siya drum. Murang inong lang. Yesu. Ngayon ko ime. Duplang spy yan nga. Nga di spy siya me. Ngayon siya tiyan. Ngayon lang pa siya sa itan. Ngayon ko ime. Napasli yan nga. Nangalong. Siya kri siya me. Try. Ngayon lap yung gospel siya me. Ngayon ro yan me. Ngayon manibit yan me. Ba't dalay-layro. Ngayon paidin. Ngayon retreat. Ngayon surrender. Andre yang surrender tang hame. Hakatang Yesus ngadway. Amen. Hallelujah. Ginaga sa po. Amen. Tingin lihat ni kapor ban pertajam laisin uji susensyar. Jesus sensyar, uji susensyar, uji susensyar. Gina jisap tiru yutra Jesus ni kapor. Ban ngisngongo yutra hakani kapor basaji sien pa utra Jesus na marga jing iet ka jong u. Ulum lang yang isa sien pat kam tame ki kena jonga kedzo ya kaban syakri utra luma ka jing roya ro ba ka jing mani lam kum jo ki jing ai ngu bat kam tam haba utra ukur ku ulum lang ya kaban pensngo ya ka ktiet ka jong u ka balong ka jing ker ku dam ta jongi iwe ki ba shash koreka ka balong ka jing mentoy habangi kat kum ka ktien ka jong ka
lem kumju ka bahikai ngi ba yalam ngi ka ba batay ngi ba sneng bat ba penmentoy ka jigem ka jongi iway pi iway kanungot fi kwa ban sngap nak ting ka jong le ni ka por i kwa ban sngap stories na ka Bible. Amen. Amen. Hagini ka por nga pedias ko bhai pidu baro shaka kids of praise shaka way pat ka tin ka jong blay shaka jing batay kumno blay ula le ki bakraw but ikita baro bala tho hagini ka Bible but balay la tho hagini ka Bible ikita ki jing tray ki bakraw ki jong blay knang bangin yo ban nget hau Jisu kanungo pinget hau Jisu. Amen. Very good. Baling ingat hau Jisu. Jisu di mana? Ublay. Very good. Jisu di Belay. But Jisu uli ayu? Uli ki? Kamba. Very good. Haka Bible la batay ba Jisu uli ki ay? Ki kamba. Pilaban batay nga ki ay kita ki kamba ba Jisu lale? Good. Upen kia kinong pang penem yaki bayap. Nang tauliayu. Kisit iya yaki breu. Si yaki breu. Kan mau Jisu uyai tu halor ke ay? Uyai halor ka? Duriau. Haga duriau. Good. Nang ta kan mau upen kelaru ya ke ay re ke ay? Upen kelayu? White Very good. Upen kelaru. Ya ka lapan kelas syaka ay syaka one nang ta kan mau you know Jisu uni ubriu balayap upen kerteng you ni ubriu kerteng you Lazarus ni syam ki babun ki kamba bo Jisu ulat le hakapor ka jong men ba udan hang ni ha perthai Henry ya kita baro ngi Shem. Hai, haka testament barem na ba tmai ne? Haka testament ka ba? Tmai, Henry how to ki kamba tentang ha testament ba tmai? Ki kamba kila jana do kapor testament ka ba? Remru, But haka testament ka ba remru to ngilay ban? Ngap haka ni kapor ban sya skor ke kita ki kamba bau try ublay ulale ha kita ki banget bat ki ba shania ha utry ublay hagini go por ngiliban ngap naga Bible na arki sim nakai arki sim lenong ka ba saw good lenong ka ba kanu lenong ba saw ha arki sim lenong ka ba saw Laya thu shapang ka way ka real kan thay. Shapang jong lu? Shapang ka way ka real kan thay. Mo ka way ka real tiyo. Bada ong real kan thay mo da yu? Mut kamdan shu tengah. Mo layap. Layap ulok jong kata ka real. Handai ka ni ka real dan kun kanungun arngut ki kun. Shenrang ni kan thay? Shenrang. Mo? 2 boys. Kanungun? 2 boys. Mo dan arngut ki kon shenrang. Kata ka breu ka dan arngut ki kon shenrang. Handai fitep ja ke ke bas ngosi bhai ni ka breu. Fitep ja yu ka bas ngosi bhai ka. Kani ka riu kan thay pitharai ka di ka ba riu spa ne ba duk ne. Kadi ka ba? Duk. Mo? Kaduk ba? Tiyan haba kaduk kadan pisan kibaduk dan pisa shibon ne umdan ne. Tiga ni gabriel namar kam dan pisa shibon mo. Kadai ka ba? Ruspa na baduk? Ba? Duk. Mo. Baduk. Tiya ka ni gabriel dan kabadai ka ba? Duk. Nang tadon konsyenrang kanungun arngut ki konsyenrang. Ban kani Gabriel dang na layap ne ulok jong ka? Layap mo. Mut pa jong kini ki arngut ki syenrang aja yu ya ula yap. Mo ula yap. Laklat no. Mo
lupa jong kini ki khur arngot la klan no hanoi kala ja bakani gari kon thei ha bakadan hayeng ki wan ki breu hayeng jong ka am bat ki ong hey siu no karam jongi ken mau fi sa kata spa kata hajar pidan kaman siu no ingi ki wan kita ki breu am ban berngam ban berten ya kaniga breu badong siu no ikai siu no ikai ya ka bisa lane siu no ya ka ram siu ayu siu no ya ka ram kini ki breu ki wan pan yu na ka ki wan pan bisa lane wan pan ya kata ka ram ka baka ka haban siu mo namar ulok te layap umla ashuban siu ya kata ka ram ya kani ka breu am ada don bawan ban berngam ban berten dia ban mai ban kan hiet ban pan ban kani ka breu ka lane kam lane ban ai kam la am ban ai te kan le am no try ka kaman ne ka skosi ne habadawan kum ta ka skosi am dan ne am jing skole arain ru skole arain am na da ki breu ki wan shi wan pan ai no tu jonga kan mau fi shem ai no am skole arain ru am ne ka breu but kita ki breu am ndai tang mashuan berngam ban berten ban ong ba siu no karam jongi ki om no fitem ki ong la da pamla ban siu karam jonga am ngan tan kini ki arngot ki khon jong pa bat ban penlong meraw ki bat modor ka kame nada ki wan hayeng jong pi bo ki breu bat ong i me jong pi ngan yalam no kini khon jong pi ban yalam no ban long meraw emain ngosi nen kemen ne in ong ra no gini khon ki badakat batam seneng kirano nomda am in ngosi am inum kwa ban ra no ikitaki kun kani ka breru am kelas ngosi kelas ngau diau ha kamasiem jongka baga soban yam ru badong ani ladangam la ban siu syok kata ka pisah kata karam am kinsa yalam no inu yalam no inu yaki kun bat kan sko kenja am sko long marwai umdan kun shu namar ka iet taki kun ulok ru la yam tekum ta kani ka brio namar kam la le eshu pitep kale shunu hakata ka porpat adangi pule na akis em nong ka basa du khat baning kong hadu nyo fin pule ha po bible hang tu la tho bala don per we shakri jong u blay uba kerteng Elisha. Kerteng you? Elisha. Very good. Kan mau Elisha? Elisha ude way, ubreo jong blay. Ude nong ya tu lupa. Elisha ude way? Nong ya tu lupa. Very good. Elisha ude way? Unong ya tu lupa. Ude ushakri jong blay. Tip-tip. Ukpa jong kita ki argo ki shenrang ruam balayap no uru la judei shakri jong blay nong yu lupa handai mentau layap no tikani ga breu ka let sha Elisha bat ko ong Elisha ken mau utunga jong aru shakri jong blay handai mentau layap penban gini ki brio ba ki wan ban berngam man berten ya nga ki wan ban pa ni kata karam ka bangam la ban siu ngan le kum no kini ki brio ki da berngam ru ki ong la dangam la ban siu shu kata karam jong ki kin shem no yu ku ya ki kun jong baro arngut kini kun shinrang ngam kwa ban ya klat bat kini ki kun shinrang jong kini ki arngut bat kum ta kalawan ban ya makma jong no Elisha Pitarai uniu brio jong blay Elisha unliam no la dadan bawan ban yam khmat jong unong wawan yam ne khmat jong akhelet no nang ni ong ta habadei ubrio jong blay ushakri jong blay un yarap ne un be ne kani brio un yarap bayam un yarap kum no tarai habangi let ban yesu ki jing shaki brio ki jong blay Moi je fi pang fi shitam pile bani thu pastor juang kup no pastor juliam no juang fi pang te khi le shim da wai no nong kup ta ki ong kum no
Kiliam no. Kiliam no. Very good. Kibrio jong ublay. Kita ki Syakri lani ki pastor. Kiliam no. Kiju duai. Kiju duai. Lani kini selok nak ketin ke jong ublay. Kum juru Elisha ulale ke ni Gabriel. Bat uong. Ngan le kum nunga. Henry tu yusu yang padan ayu hayang. Ukli yu Elisha ni Gabriel. Ukli yu uong. Padan ayu ha yeng. Tingin ong biang Elisha ukli yu ke ni Gabriel. Padan ayu ha yeng. Hayeng juga dan ayu. Ni dan ayu hayang. Dan ayu? Dan ja. Good. Dan bat kai? Ke Jing taru don. Good. Nang ta dan ayu? Dan sini. Dan selasha. Dan ayu hayang. Very good. Dan ayu? Dan ka? Bible. Ublay don nama hayang? Ha? Kanungot pi ang hayang ngaru don blay. Uji su sa hayang jonga. Danam? Hayang jong no? Hayang jong baro very good. Hayang jong baro dan blay usyong sa bat ni Henry ka yeng ka ba utray blay usyong de hang no. Hayang ne hapo jongi ne. Hapo jongi. Hapo kanika mat. Tiu ni Syakri jong blay ru Elisha. Ukli ke ni Gabriel. Uang padan yu hayang. But hayang jong ka ni Gabriel fitem. Kam dan ru Henry dan tang kaway. Fitem dan yu hayang jong ni Gabriel. Kung hayang ngam dan ru Ngam dan ru ngadan tang pnyang shikiu. Tekup ta ka ni Gabriel ko ngam dan ru hayang. Like no tang pnyang shikiu. Ngani agum no da kata. Tihang tapat, uniu beriu jong blay, uba start ma. Kanungut piong baki pastor jong pigi start ba. Good. Kiju nang ba ban ai ban ai jingmut. Tibenta haba kani Gabriel ko hayeng jong ngam dani eru ngadan tang pnyang shikiu. Uni Syakri jong blay Elisha. Wong tang ita yung pnyang shikiu ru kalabyang bapadan hayeng. Bat menta uni Elisha uong. Kilek siyeng. Dan kanungot gikon? Arngot gikon. Te uong. Seong ye gikon ru. Bat maparu. Kilek ban. Pan kikiu teli na kiwe ki para marjan. Pan kiu bakum no? Kiu ba? Teli. Dong kiu ba teli mut ba sudane badap. Sudah bam dan eru empty. Dan eru Menta shubu. Moderma imagine. Dan ukiu. Tebam kiu long no. But hakata ka kiu kadap ko Hilawan te syo. Tapi te syo ko bang ta ka kiu ko baladap kan jayu ko Kan slay kan hot no Tiladang ikwa bante how kiu. Ukiu dan kam bantli na bandap. Ban teli. Good. Ban longkum no. Ban teli. Kanang bala ban te haka. Tu Elisha ru uong ya kani Gabriel. Uong kilay ban pan ki kiu bateli na kita ki para marjan. Wan lum kita ki kiu bateli. Hapo kam rabat kang ka jingkang. Liam no hapli na kang ni jingkang. Kang no jingkang mo. But haying jong ka dan kiu. Kanu kiu pnyang. Kadan kanu. Kadan tang shikiu mo. But menta kalawan pelang kini kiu shi bon bha ki ba. Teli. Henry dan pnyang ha kanu tli ki kiu. Dan pnyang ha kanu tli ki kiu. Tang kaway ka, kiu tang si kiu. Bat kani Gabriel pat dalak kang, tajing kang. Kaliam no, ka, te, ya kata ka panyang ha kita ki kiu ki ba, teli. Bat kat badang te dang dap. Kat badang te dang dap. Kat badang te dang dap.
te ha iwe ru kadap, te ha ba aru dap, balai ru dap, sau ru dap. Ani kita gi kubar ro badan hata kamera am. Kila dap dah ke? Dap dah ke? Peniang. Kadang ini yang kambak kata. It's a miracle. It's a miracle. A miracle. Ani hang ta hayeng hang ta kamera dan kanungut ki beliau. Kanungut ki beliau. Ang manu-manu. Manu-manu. Tukak kemi good nang ta. Ki kun shenrang arngut. Pai kanungut ki beliau hang ta hayeng. Dan tang laingut. Nang ta ki kiu ki bathli kanutli. Shibun. Handai kiu badan peniang kat nutli. Tang kawai. Handai mentapat. Habaki nilai. Habaki teno ita away. Kita ki kiu shibun. Ki bathli. Kila long kumno. Kila. Dap. Very good. Bat kata let's say mo hang ta kita ki beriu. Kini laingut. Bat kemi bat kun. Kila oh kakamba. Oh kakamba. Miracle. Miracle. Mo ba ladap kita ki kiu ki ba teli. But sengolongo dia. Sengolongo But kata ka beriu, bat kita ki kun, sengolongo ani kumno ladap kita ki kiu. But hang ta kani ka beriu pat kamnang shu ban lei. Kelas ko kendet mo. Kalej biang ban mare syano. Manu bala ajing mo deka ban peliu te ki peniang. Elisha. Tika blade dan pet biang syanu. Syau Elisha. Bat koong ngan le kum nu menta. Ladap kita ki kiu baro. Te Elisha uong ki pan syu ki kiu. Handrai pitip kila le pan baru ki kiu hadup dan kiu syu. Baru Elisha uong. Te kilet kan menta le de kini ki peniang. Pio ni hap tien ne peniang. Cele tiadang peniang. Imei jong pi ni papa jong pi dali dukan dam don peniang syu hayeng man shet jing shet hab ban tiet am na ji yo free ne hab le tiet am kani ka brio pat ka tiet na ka yo ai na tam peniang manu bai Elisha manu Elisha ula ajing mun ban peliu Henry manu bai peniang ai Elisha ne ayu blai Manu penroy? Blay. Manu penroy kita ki peniang ha kita ki kiu thli? Blay. Ken mau? Ka kamba baning kong du uji su ule. Dekay? Kay ka kamba baning kong du ba uji su la le? Open kala wan yaka? Very good. Ken mau? Uji suru hang ne uong ye kita ki syakri banthe ha kita ki kra ki badap ne bathli ha ki kra ki ba thli uji suru ule kumta upha ki ni syakri kumbang ne ha gani ga ji thu khana pangani ga riu kun thai manu bong ki ni ka riu kun thai banthe ki pniang Elisha manu Elisha Yakini ki syakri ru haka pojung ujisu manu bala ong yakini ki syakri ban le the ha kita ki kra bathli ujisu barhaba ujisu pha kita ki ki kelayu wan amen pi ga jinga sarim kumba ga ni ga brio kala the ka peniang ha kita ki kra bathli ki ladap Kumjo uji suru uang kita ki syakri le the da ko ha kita ki kra bathli handai kala wan. Tikini gini kamba. Handai ki kamba ka ja ha ka Kani ka brio ka kongo ne kam kongo ne ka kum. Very good. Kala kongo ya no ya Elisha. Kini ki syakri ru bathe ha kita ki kra bathli ki kongo ya no. Ki kongo ya Jesu. Pi ka kamba kala banja. Ladangi. Sai la ni ngi kongo. Very good. Habangi kongo. Habangi kongo. Ya no.
Very good. Ya blay. Habab ban kongo yo blay di ban kongo ya kay? Very good. Na marka Bible ka deka ktien jong nu? Jong blay. Tiladangi kongo ka ktien ka jong blay. Nginyo ka kamba haka GM ka jongi. Kanungun fi kwashi shaban kamba haka GM. Haka yeng jong pi. Haka met jong pi. Haka jing pulie jong pi. Amen? Amen? Ba ublay. Unde ki kamba. Handre ki kamba kinja. Tang ladangi kongo yanu. Yaka ktien jong ublay. Ka Bible ka degay? Ka ktien jong ublay. Tu yile ban ay ngo utra haka diga por. Ba uhikay ngi. Naga ktien ka jong Kanang bangin yo ban nget. Bat ban kongo ya kaktin ka jong blay. Tingile ban ay ngo yo try ha kaniga por. Tingile ha kaniga por bangin duway ban ay ti siya utry. Piro pinias nok tilam ban ngini ka por ban ya duway. Kanang ba utry panon kami ka GM ka jong pi pinlongi kana ki ba pan kongo ila dia ha kaktin ka jong ba pinyo ya ki kamba ha ka GM ka jong pi baro. Ngini duway lang. Join your hands, everyone, and close your eyes. Ngini duway ngin ong try Jisu. Iwan ban ay ngo eme. Ya ka jing hikay. Nagaktin. Kabangi yo sngaw. Try ko pa. Kumba milali. Ya ka kamba. Hakana Galilaya. Ban penkala. Ya ka Syakawan. Kababang. Bat hiang. Kumju. Milali. Kekamba. Hakapor Elisha. Ban pendam. Ya kitagi batli. Ban shlay. Daka pniang. Trying duway. Mele ki kamba. Hajing jongiru. Bangin la. Ban syempang. Ya kata. Ka jinglong jongme. Bamelong. Ublay bakraw. Ublay badan bor. Bala banle. Ya ki baro. Try. Tuyay tray. Haka jingim. Jongi iway bi iway. Try. Pendan kam. Yang ngiru. Banlong. Ka jingpla. Ya ka kerteng jongme. Melek ki kamba. Haka jingim jongi. Haka longyeng jongi. Haka met jongi. Haka jing pulie jongi. Baraki ki ru. Kat bangi le. Tu ai. Kaburom jongme. Anpau. Try. Pendan kami ngi. Baro. Kibadan hang ni. Lem kumju. Kibapet berbasngap. Bangin long shisha. Kajing shai jongme. In long kamelu. In long kashiti. Bat ka iubi. Na kabenta jongme. Ni duway. Ni dakar kuno. Yang ibaro iwe piwe. Haga kerteng ka jongme. Bangin yo. Kamet bakot bakya. Bangin yo. Kajing start jing syempang. Bangin la ru. Ban pen kongo ila dia. Ya ka ban le. Ya ka ktien jongme. Try Jisu. Ni duway. Ya ka baay ngo. Ha kerteng jongme. Amen. Inlay ro haga ni ga for ngi kwa ba finya duai lang pan ngi ka jing duai ka ba utra Jisu hi ulahi kai ngi ya kata ka jing duai ko pa jingi kadang ba ngi bar ngin wan ban long haga jing long ka we ga sur ngi le ban duai ka jing duai ko pa jingi sai sien pat ngi le ban duai khama ka jong utrai ngi le ban pendam ya de ngi ne duai haga ga sur ngi ong lang ko pa jingi uba ha beneng long ba khut ka teng jong ni Wan kahima jongme, long kamon jongme, ha kundo kumba ha beneng. To ai ni menta jimbam jingi kabahala kasni, to ma urkirun kang jongi, kumba ngiru ni ma pible snewi ni. Wat ilami ni syaka jubin syoy,
Redu sumar ngi na kabasniyo. Na bajong mi long kahima. Abor bagaburam ru halakarta. Amen. Utran kurkui pi baro akan igapor. Dan yay ne ikaban syakri utrai. Longgi kenagi ba smart ban pule ka Bible ban duai sya utrai Jisu. Utran kurkui pi baro iwe pi we akan igapor. Ada fi kwa ban yasnok tilam ban ngi ban wan man shimban talam haka kid zuru kumju. Ngi das ngo komen pagi priang sko bhai pi. Ngi dan hangni hanong tumai nong krem. Man kas ngi sajan hakapor arbaji. Wan ban syakri utrai lam bagini kena. Hakan igapor kat bau utrai unai kurkui pi ni ski badang wan ru baro naka kids ngini ong no. Bye. Verse for this week. Proverb lenang bakhandai dekat bersipo. Kajing septiang ya utrai kalong kajing sedang kajing start. Bat kajing tip ya uta ubakut long kajing sampang. Bat kerjani fi haki jing duai jongi. Pila ban phone haki niki number lani ban wan ye kendo yengi hakani ka address.